Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Meghalaya State Commission for Women kalarake ka Jingïalap bakhandu sngi Pyrshah ka Jingshah ban Beiñ ki Khynnah ban Kynthei ka Sdang nadu ka arpasan tarik nai wiang hadu ka shpau tarik nopra. Ïaka ni ka sngi kalarake halor ka phang End Digital Violence Against Women and Girls kalongru shibenta ka jingrake ka International Day for the Elimination of Violence Against Women. Ya ka Jingïalang la penlong ha MTC stand umlong yaw musyang Hagjiran lang ka kongsan ka kong Yamon CM Chairperson Meghalaya State Commission for Women ka LBR Marak MCS AEC West Jandahas District ka kong Ripaya Pasa Member Secretary MSCW nalor kiwe ka kong Yamon CM Habakran halor kapang kalong shibun ba ki Jingshah ngusi ki baja Pyrshah ki Kynthei ki ba ka commission bat pulit ki yo jing ujor ki ba wanding ba ki rinsan social media kintop nadu ka jing penankam bakla ki dur kerteng ka Jingshah berngam nalor kiwe. Baro ki nongkran ki lapen syairu e ki lat jingada ki bakat kum ka an nak benta ki duki Kynthei ki bangat hak Jingshah thombor bat kiwe ki an banyada ki Kynthei ki Khynnah. Hagani sngi ki samla pule ka kyang nang ba college ki la shimbenta hak Jowai ba role play. Bat barok khat ni penan kam ya kata. Nrei ka ba kwa ban ni thu ba de ba ki bon ki jingma ki ba wan ba namba ka ni ka social media kita benda kita stalking kita kemudian babot ya pi mo dan berpenrem ya pi dan event ya pi kam tam ki kena samlawat ki kena redro tigi bon ki jing sosi ki jing mai bangi ngilak order ke commission ro ki dan ki case ki pulet le ki lap kambon bagi case ki wan ban ya thu ba uta la pen I ya ka dur jongno uta la keren ya ka yeshang kumta nei somba la ilut mar bele ki brio ki mat ki somba Dakadai lembaga social media kim dan bayo Ïaki na taru kilek kat domon. Teman hadian ki hapre ke kendanaan. Mo ki cybercrime ki hapre ke kendanaan dan ki kendet teng de lawan ki pulet. Balai la jayu. Tena ta kadau ngi di benlong ki ba adakar. Kumenswa ki keme ki payangi ki ong wat julek ceto wat lek ceto ma ki di jaka basniu. Henry mentau pada ngimtep ki konjongi she ki lek mo. Anak kata ka ong ke virtual reality, ke virtual space bagi Khynnah ki lek markim tip teng bat ki poi pada syaka jing syak le grand band ki don teng ubala ban threaten dan ni tahu ong ba syam ka kerteng jongi ka dur jongi ro ban lek kijat takdau sobha yet pi pendon kami ke social media tip ro de ka jing maro bat ki bahe ki nong hikai ki keme ki kpa ki ban hikai ki keme ki kpa ro wat de ki arang ba ro sobha poi syaka Facebook dan Instagram kenapa pintip syaki kon jong pi ki lai yo ki syak bakla nei wat ong bau ki lek ki kon ksio nei dei wat ju ong kom tan mar ba pi de ben fetch syai ke lek yo ngi do ki kon ki jong ni de na ta dau ki bon ka kta ka mental health kham ta mi ki Khynnah res ki Khynnah ki samla wat ki bla rang ba ro mar belai ki don ki brio ki basniu bat ki basu le akai ro teng ki mut ro teng ki le akai bat ki penrem ya ki brio through the social media bat kanir ko kawan rai ke jingma bat jingman sa da don ki brio ro ba ki ko yi ro ki shem ya ke jingem jong ki ro ki phat ki jingem jong ki na ta ka daw ni de ban long ki ba start ki ba shem phang ban tip ki role ki an ngin tip ya ki kendon jong ka an ngin tip ki no kita ki safe spaces dengila ban lek chano ngila ban pek ki social media bat umdai pang ba ngam dan bayo iya ngan shurung ngan sa dan ngan shule kan pa den ta ka daw jing tentu ya barok khot kham tam ki Khynnah samla wat ki bla rang ba ro ni yo i ba teng ki rang ba ro ki poi kruma ki le kruma teng ki shulong pralok through Facebook sa poi sa kajing ya dak kajing ya show hayeng ro kajing pra ki yeng ro ki dan kom ta den ta ka daw ni kentu ia je barok khot ba tongin long ki ba adakar namar kani ka technology ngimla ban pet chu ngimla ban pet kadika yai ka jongi menta ka jok jongi menta ni penan kam nrei ngi ban penan kam pada kum ka penan kam ka tari ngila ban penan kam ka ha ba de ka basniu na ta ka daw long ki ba syampang yet bat benya ha ya kita ki kendon barok khot bat pinlat ni ka jingma de na ta daw kani ka team menta usnem jong ka khatnriu sni bani kita kena ke Advocacy kami for United Nations kepada elimination for of all sorts of violence kami naba
ke violence ka don lut mai ke jing thambor ka don lut rei don ka por ka history ki don lai ki shipara ki khot ki mirable sisters kita but kita ki le athma but hapo ka yau ki nong senshar hadu ba ki no pois ke jing yap de na ta kadau ke United Nations ka bu ikan ke si ban kenmau ya kata ka sni ba mundai ban shim nimdai ban you right but nimdai ban bat ban ong o kan ka kam lei the tombor ki Kynthei wa mdai tangi Kynthei ki Khynnah long ro nga tharai wa ki ron ba ro ki don ki ba tombor ta kadau tongin ya dai we tongin ya ini isin ai we tongin ya long ba start ba shempang ban wat bat bangim num pen don kam klem don ke jing adakar kam don ke jing sian ya ke social media. This day not only marks an annual reminder but a call for action, a call that asks us to say enough for any form of abuse, discrimination or injustice faced by our women and our children and our girls. Violence against women, it's just not an issue of a woman, but it's a societal issue. When a woman is unsafe, a family is shaken, a community is weakened, and the progress of the entire nation is slow. Here in Meghalaya, where women have played central roles in society, violence against women is a strike at the very heart of our identity and values. The purpose of today's program is not only to create awareness, but also to inspire responsibility. We must build communities where every woman and girl, whether at home, at workplace, in public spaces or online, feels protected and respected and valued. This requires more than change in laws, it requires change in our attitude as well. It requires us the courage to speak up, to intervene and to stand together. I take this moment to commend Meghalaya State Commission for Women for leading this 16 days campaign and bringing the message to the streets where awareness truly meets action. Let us leave from here today with a shared commitment to listen without judgment, to support without hesitation, and to stand up against violence without fear. Because a society that protects women is a society that prospers. Thank you, and let us continue this mission together with strength and unity. Ikanrus ni yung ka-campaign yung nakaliang ka Meghalaya State Women's Commission wanra ko ya kani ka program hakmat yang ti kibru kinong chong Jowai ka Jingshah si wara kawi nei bha wa kam kinong chong chnong sniao wa khia ka hado kate la dapat ya ka Jingshah tombor yang ki Khynnah ki Kynthei la da chnong kendong la da chasor ka office yang ka Women's Commission em ka po Nova la Shumia Hashulong kani ka office man ga kawi ko pet na ga benta kamiat ka bha yong ki Kynthei da man ko kam ka civil court da man ko kawi ka thau ko wa ya ki Jingïalap wo per da la ka len ki chnong ki thau wo ya ki awareness na kawi po che wi por yo pen che he ya to wo ka hok yo ki Kynthei yong ki Khynnah wo to ucha yo Beiñ to ucha le Beiñ ye piwan ka office yang ka commission EME ki member EME ka chairperson yang EME ki bru yang ka ai hapo ka office yang ka Women's Commission chim ko ki case ki waper ki bru ki Kynthei wan ki hakmat yang ka commission wan kana ki ye jing yang ki wan ot wan nam ki na ka benta wo yo ya ka Jingïalap bonsin dia chongi dia solok yuki da sniao ya kite ki Jingshah ki wa bunjet yeu man hayung hasem yeu man che thau kre gi yeu man chua lai chua wan gi kini ki Jingshah mto wo ongi wa jia ki du hasor bon ki kes ko yo ai hapo Women's Commission to ki wa nadu nanong kendong mto du ki kes wa cha dat lane wa cha ya mai ya auri chikurim yeu man ki kes kuya to wa ka Jingshah le Beiñ ki Kynthei hay to wa ithau ibhau hay to ithau ki thau kre wa ki mem yo ge ye te suk hay thau ki thau kre yang ki cha klam Beiñ ki cha yo Beiñ ki
bon hai ki kes ki wan hai wadi arab lamba yang ka commission yo poi ki chiki yung thau ai yo ki ya kita ki Jingïalap ko ar ko em kam ha he to wa ka ye chong kha chong man bon sin chami chen chapnar wa bon ki man bayong ki wa cha Beiñ ho kurim yang ki man cha Beiñ ki em de u eo ka bai bam ka bai di ko pai ki kon ka man Beiñ ye ko wan cha po women's commission yo u ya le ya sai ya dat yo ya rap ki kenang wa ha po hi ka commission kat ang ye yo u ya pai wa ka man wo tau man pa to u ye u ba kle na ka bantai ki tai ki kon na ka bantai ka yung ka sem yung ka tai ka man be ka shui ya pi ne ka sngi wo wan pi cha kmat ne ba tip wa ka jing cha thombor yung ka man be mto de ka ware mto de ka wa ka wom tip wa ro tip ha po ki social media yo pi ki kot ku bor man ka sngi man dapat pi yo pi wa de em ki Kynthei ku da chak so bor de em ki wa cha thombor ha ki liang ki wa per bon sen hi ongi ka situ ne ba ile umpu jia hayung yang tangu Kynthei pi mau yang ye te wo jia hayung yang la de em ki wa ha thau kre pi la de em hayung ha sem pi la de em ki jan yung jan sem pi ki wa yu pi wa em ki Khynnah ki Kynthei la ne ki wa he ki wa cha le Beiñ pi to wan pi chmat pi to pi ka complain na ka liang sarkar de em ki office ki do bo ki kam ka one stop center kam ka district hub ko em ha po Jowai kini ki office to ki wo ya rap ya ki Kynthei ki Khynnah ki wa chem ni kini ki jing snya ba wan chakmat ne ba ka sarkar hi lang ba ki ai no per le de em ki jing ya da wa ki ya ki man be bon sin te new la chakmat ka ai tang wala de tin be kam ni tao nong le pusi tao nong le Beiñ on ang yo la do sai vi ko au ong pi wa la de suki la de ka bai pa ni ye Jingïalap kini ki nong le si nang yo ki ne ba ban yo tao le si sam patan ki wa pa ya di khmat de ko Indian la man ki wi yo de le si chwa